Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ni wan ka hadia te mata ka sengingan pen EP kumno ban chat ya kaneka dot share sengau ha ya chat bat nga pin seyo I ha do bakut video kumno nga chat ya kaneka dot share nong kong nga la pon sorwashwa kumne direct baik nga klam pen issue banga sai ai mo kedok kala I nang tapat ngalas dang ban no yagis ing dok syarut ban sak setang ka pasok kum te ngalasum ka kansi bat nga ot kumne haduk bakanda lobat bha ka dok te la ada ban ot red dengan aino ki ingredients une udai upiat using u runsun ngala kereng lang baik ha kejuk namar banga jai tu ban kereng laga jong mo tin kata kada la don lang hang des ing runsun bat u piat kamulu kat kum ga jing don kam son red kat kum ga jing don kam nang ta maida kat kum ga jing don kam ingredients gila dan lun ngalas dang no ban mix ha do ba kandya ya mix bha kini ki ingredients ya ki ingredients tinga item kom tohi namar ba ngim juk ya ba musla than next step pan ngan pen long dong kum ki bol kum ne te ya ka design phila ban ai kat ba phimon mo te nga kham kloi te nga la pelang dong kum ne kum ko bol khnang ban kham kloi ban chet no karai kala kloik ngala sedang ban ai peniang la dolong ka bala ai peniang shibun khnang ba ka dok ru kan bang bha tang banga adjust ko peniang namar ba pilati pm ko peniang ka barem tinga ai kat kum ka jingdon kam jonga te ko peniang kala kloi te ngala ai no ya ka dok te ka dok ru don kam ba pen sdi bha tang ban ibang kum to namar ba la de pon lepa ka dok temo de ga dok ka ba dang im ti dan kam shu ban sdi bha sdi kat kum ka jingdon kam pe anda philiyo I la ching ka color ti la long mo ban kala ya ka do ti up shipang hab ban pen khi khnang ban lai ban ing khong ti thì yo I ka color kala ching bha dei kala compare ti ngan pen lip no ya ka gas ti ngan ra no ya ka ne ka do kasmaru kala asma bi bang bha ngara a bha bat ma thi ngakum kelet ban itu kerteng ya pi gani ka dok dei ka kerteng jangan ne ka dok ka dei ka chicken chop ma pe pi I kum no gani ka dok pi I bang ne kum no ne kum to ka long shapo te kublai shibun kublai shi hajar ngo ye ki prolog ki bal kersaan bhanga bat ye ki prolog ban pat dak kersaan ru snga bha anda pilio I ga dek video jonga snga bha I ai no ka jing kersaan tang kum ta kublai shibun kublai shi hajar ngo don bok ba pin yo ka met ka phat ka bokoi ba khya